ubah Renikton langdo tongkar MLA ka Mawphor constituency but ubadairu umentri katnat PHE jongka sarkar jela hak arpusau tarik urempang araja arpuar ula paidbah ya ka MLA scheme na ka special rural works program SRWP jong usnem araja arpau arja arpwe kabakot hadu klur tam hak office rekam jong ka HSPDP ha Mawphor harangkat ka jinga sakhilang jongki paidbah kadong kathang la paidbah hadu unripo nyautli ki scheme ki bahab hakisan menta kita kilong ka special rural work program SRWP bagantup ya kisan bukandai tli ki scheme haka chief minister's special rural development fund CMSRDF kidon lightly hak intensive arts and cultural development program kawai hak development of traditional folk music kidon artli but hak intensive sport and youth development program kidon artli katkum kitay kithum ki jat jingtre ki kentup nado ki jaka le shabar ka jingshna ye ki madan ye lekai bat ke jaka kre jongki dong ye lekai ka jing penha ye ki kamra class jongki jaka pule ka jingshna ye ki pung chong ki jaka sajan ki lenti ye ki jan hadu unreus pa arpusan ngot ki dong yo jingerap haka kam ri jingri aspa ngot ke yo jingerap lengba ka tin sob yeng ki bamar lai ban shispa asan phongot ki longkimi ki bashae ha unong sumar ni ki single mother prapungot ki kena pule Henry Pusan thup ki tiar mystery but shipau tali ki korso jan hakane gesngi nalo ka jingkren jingpenshai na uba Renikton langdo tongkar layo ru ye jingkren na ubidio jong ka Mawphor CNR di blog uba ai lauriniang ya ka jingalang lepenya da uba api wanyang treasurer ka Mawphor People's Development Association MPDA but uba donbok kharjarin general secretary ka Mawphor People Development Association kita ka skhim ka ba ka sarkar kalamang lambau MLA jungi kebangi ai keteng ke SRWP kebangi yoban release hakane ka janmit kena pasing ke pemerintah jong uni usnam hajar arpoi te kembali ongi MLA meni ba nganam lakban batailut ya kini ki skhim ki bangin serio ban release mutaka sengi te ndrai MLA yang ni don rekat ngi in serio ban batai te ngashkwa ban pensai ya pi ki paidbah jong ka constituency hi baru kowe ba let's say kan don keno ka jing ngo tu bakla ba balai yangi la mi kerteng ndrai pikam phawan ka ni kasni te ndrai nakaleng ka komiti ka jongi ngila ya perkhat ba nginum la ban sam ha ka juga ski ya baro ki paidbah kabala kot hadu kumba pras pak tam dunaya ki beneficiaries te kumba pras pak tam ki bayo ki skim sibat te ko ban macai happy yang ni ba nginum la ban le mentagasni ndai kan ni dai tang jing sedang ban pelaj ki skim jong warpo bat nang ni sikmat ter ngi la ya penbek rekat bar omle ba ki nong tre jong yang ni po office kan don man gesni ngin nadu ka sai gesni pila ban ya wan ter ban ya sim ki order ban ya penbek kumno ban penpoi ki skim syaki logging per ki ba yo jing metoy na kan ni SRWP te skim bahasa pi nang ni apa Pyllait nang ni sa adjective ya ki perasnong pertawa lagi jong snong ba nadu ski bola sai ki bom laban wan hang ni kin sayawan mani kendu hang ni office jungi bat ngin sayo ya ban bajer karangkat bat kini kinong tre jungi bakin sa ai ya pi ki wo order lani kano ka baki laban pen poi ya pi sa ki long yong sam yong pi te ki paidbah kala kmilenti ban yo khamshua ya ke skim hendri ngela slam na katau jing bon ke daw hakadau jong ono kubit bat ke bon ku ki daw ya ki bangela kumpen slam bat kalong ro ka jingkemen hakaba langi la islam handai ngim shimdu reskim ngin yo hi bat kadai ke jingkular jongi sheki paidbah langba jongpi matagasngi bayakini ki badangsa ngin penkloi karbala ya ke bangin yo bansam lut mentau snem ngila sam ke reskim ka bamatai ka bangin paidbah mtasngi kadai ka snem ka balai ngidon sa art ligi snem bat yakini kisnem berarti ngin pendep hi mentau snem bat pendep bat lese hadin sa arnai lai benai ngindang yo biang men paidbah biang sakwe pada skhim ban yo pelaj ki paidbah kwa bani tu pi la kalong kam slam kendet handai kam simdon ke jing perkhat berkam bakala hai handai baro shispa na ke shispa ka skhim paidbah kan lech ki paidbah
bat ke skwa ban ai ke jing tip jing pi ke skhim ke bagal penbu mentau snam ban korek knet ke jing ong babok baki skhim shimet mentau snam kapoi ki individual kapoi ko cut ways pa life ho ngot ai ki ban yo ai ke skhim shimet cut ways pa life ho but kababun kini ki bayo kini ka poultry and piggery kini ka skhim rijingri kabapoi sekan reus pa arpusan nangta kadon kini ka skhim tin CGI sheet kabadon arspa ngut kinong yo jingmentoy nangta kidon sekini ki sengkel modal kini ki longkemi ki bala syai na ki nor kinu kidau hakabaki long sengkel modal kumba chispa san pongut nangta kadon sekini ka skhim na kamta ki student hakabangi ai jerap yaki student kumba pra pongut ki kena school kinyo jingmentoy nangta kidon sekini ki tiar ki bangi ai na kamta kini ka carpenter tools hakabangi yo ban ai kini ki tiar misteri kumban reu phosan ngot nang ta kadon ru sakini kitiar sewing machine kitiar su jan ya ki ba don kam ki banang masu jan kumbash phongot te ka total jong baro ki di skhim baro we are lai sausan reu jat ki skhim ki bangi bu na ka SRWP kan long cut ways pa lai phomot cut ways pa lai phomot na ka MLA skhim ya ka bangi yo ban sam shaki individual nalor kata kena ke bangi pelat nalor bangi pelat lang ya ki individual ru rekin don saki construction ya ke bangi dia pentre ke bon ki jaka kat kum ke jing ai jing mut hi jong pi ki nong yalam yo pi ki rong ba na kisnong per ngela yo pen bo ki bon jat ki skhim ha ki dong ha ki than per la ka long ki footbridge la ka long ya ki footpath la ka long ki school bat ki we ki madan ki bon jat ki skhim ya ki ba ngela pen bo mentau snem ngila plight lang layo sang sol baro ke skhim barkasa satang ke jing petrikam ya ke bangin siot petrikam ngasukar pade pi baro ki bedan benta lengba ke skhim la kalong na ka construction lane la kalong na ki individual ngi kme lenti ke jing penon kam hok bakan dolong ka bamentoi la dolong ka bala ngi kwa ba ke jing petrikam ka dolong ka bamentoi nagam ta kari ki nam ta jong pi simet ka dolong ka jing mentoi ke jing khui pi simet bat nam ta ki skhim pat baru ai bakan dalong ka jing mentoy ka jinggar khui ki pat ba